Empat orang yelekai haka history jongka football ban yo ya kum kaneka nam like tang Umar Kinhos. Kat kumba kalong menta Umar Kinhos ulapoi shaka Saupeutliki trophies ba ula job bat ka Paris Saint-Germain. Ula kalalong menta orang yelekai ubal job pun tam ki trophy na kabenta tangkawe ka klub ha ka jinglekai profesional. Ula penlim ru ya ka rekod jong osam ashor ubala job live pendait ligi trophies bat ka Al Ali SC. Mentau Umar Kinhos ula ban phai shaka jingtmu ka bakham he kata ban poi shaka rekod jong Lionel Messi. Messi udang bat ya ka rekod kumta orang yelekai ubal job buntam ki trophy ha ka jingel ti jong ka jinglekai football. Batkat kumba kalong menta Lionel Messi ula dep job adu sop nyo tali ki kusnam ladu kiba kentup ya ka jing job na ka benta kari bat kumju ki kusnam ladu kiba lo job na ka benta ki klub. Waju Umar Kinhos lada keny bat ki kusnam ladu kiba lo job na ka benta kari ki lalong menta hadu sau pulai tali ki kusnam ladu ba lo job. Mat ka bakam ska tenat kalong ba Umar Kinhos udang shu long menta tang lai pas nem karta balada udang la ban yai job ki trophy bat ka PSG bat kumjuru bat ka Brazil hakis nem ki banwan lesio la ban penyarangkat lene pan keny ya ka rekod jong Lionel Messi. Mentang ini pe yakini ki Saupeutliki ki kusnam ladu ki ba Umar Kinhos ula job bat ka PSG. Katwai sin ula job ya ka Ligue 1. Shipeusin ya ka trophy des Champions. Rasin ula job ya ka Coupe de France. Bat Rusin ya ka Coupe de La Ligue. Arsin ya ka UEFA Super Cup. Arsin ya ka Champions League. Bat Shisin ya ka FIFA Intercontinental Cup.